requirement is to have at least 1 or 2 beds. Keselko Foundation ka sedang ha usnem arhajar shipho, badha Meghalaya nila sedang mentrekam ha usnem arhajar kanyo ha livelihood badha health sectors. Te ka vision lane ka jingthu jingi ka de banginla ban penduna ya ka jingduk bad binila ban train na bentak ban penbha ya kamaria lingba ka decentralized renewable energy ne ka sustainable renewable energy lingba ka boarding solar. Te hakane ka state Meghalaya nilala ban solar power lane ban ai boarding solar haki arspa nyok teliki government health centers but hari bhoi nilala ban solar power lot ya baroki health centers kata sau pratili te hakane ka sni baminta nilala ban inaugurate ya ka Umroi sub center labor room but ka maternity ward te hakane ka sub center kane ka labor room ka mishna kata ka rukom ka balong ka climate resilient room lane ka room ka ba kaya day mishna lane design kata ka rukom ka ban katkum ka jinglong jo ka sun benai ti kalong kumha ka jing katkum ka jing shit lane ka jing krian kata ka thermal insulation milashna kane ka labor room ti ka tunom bat kane ka ceiling milashna kata ka rukom bakala ban yada na kane ka jumlah kesunnah la kadai ka jingkriat kani ka jingshit hakani ka labor room nila solar power nila air iki medical equipments kum ka radiant warmer suction apparatus berka spotlight ka penyat lingba ka boarding solar lani kita ni don iki labor beds ki delivery kit but ki footstool but kum ta terten tikani ka labor room ki don lightly ki kamera ka we ka delivery room ka ba ki nongkha ki kha kani ka room second part ka maternity ward lani ka recovery room ka ba ki dakila dap kha nibu under observation 48 hours kila manshong lani ban thia ko kani ka recovery room but ka we pada ka don ka waiting room ka bade shabat ka ba ki patients kila ban shong shabat haba kila ban up lani shong kani ka waiting area ka bala an putsu ki shwabukin kha te kunjurung idon ya kani ka sing ako ka ni ka labor room ka ban yarap na benta kini ki ANMs ni ki MLHPs bakin la ban pinkhoi la dala adep kani ka delivery we don't we kani ka bathroom mo nani ka toilet na benta ki patients kiba one ban nani kilong kami kiba one ban pinkha khalo ha kani ka bathroom nani ka toilet ya aspirational district program kabalaton sisay kemensen banjarap ban penorlong bansya yakane kajaka khapir khun kulung kabagi om ka labor room badiro kumjo ngai kibli yaka Selco Foundation kabalaton yaka kemensen banjarap ban penorlong ban penyo yakane kajaka khapir kulung ka labor room ngakerman skamiro bahagi por kisi ke bansawan binang lak susu panok senyang banyarap ban penpoi ban penai ya ki jingerap ki beper apa kene ka than ka dong ka jongi ke report district ban penkelano ban upgrade no ya kene ka sub center sa ka PHC ka primary health center